ka jingbam shim khia jong ki tanat sarkar ban khmi ye ki reudon sap ka long shisha ka jingdu nong ya ka nu ka ri kham tam kum ya ka jalla megalaya ka basa den hagi babon ki liang kerpang ya ka sports ladai nu jor bat ki wei ki jalla ha ka ne ka than chitai lam mi ngi kene ko khubor ka de halor hybrid sambor lang renja ubadang don news nam karta bot bosyong basa hamauring kneng ya ka bala la ban ong bon na preng ki bala saki ya ka jing tibet jong u ban up goal ha ka jing ele football lingba ka jing sapriang ka video jong u ha ki rensan social media ha ki ni kisngi kene ka video kala pen shot biet ya ki babon om tang ha kene ka jalla hnrei ka bala penlong ru yo nong up goal bat tibet ha ka perthei ubana ka ri Argentina u Emiliano Martinez ban bo ya ka video jong u ha ka Instagram story jong u kene ka jing tibet jong nu hybrid kala penlong ru ya ki babon ki club ki ban na ki we pat ki jalla jong ka ri India bat kum jo ki ban na bari ban yo i ya ka jing dan ya ka mensem ya le unu hybrid bat ka bala pen shot biet ya ki bat bon na preng jong ki kila terwa ban ai jing ka yo nu hybrid ban kentiu su yo u ha ka te ka liang kat ba ki we ki club ya le kai football ki badai na ki we pat ki jilla kari India bat na bari ki la knere la ki ti ban yarap ban kentiu yo nu hybrid kum jo ru kat tu kat ni ki club ki barana po ka jilla penban ka tanat sports jong ka sarkar jilla kum jo ru ka Meghalaya Football Association MFA kim sham la paik mat satya sha nu hybrid habai kran bat uhenman arkmi jong nu hybrid usamla kentiu renja haka laitre ujemmang arja arpusa ulaong kasap ka bau new hybrid udan ka la penlong ye ki babon ki club ki ban na ki we pat ki jella kari bat ki bana bari ban terwa ban ai jing ka yo nu hybrid henry ka tanat sports ka sarkar jella kam itu ye u Asing isya ni hybrid sambor lang renja ya kata ka sap jing le ka football ila don to ko les nyang to ilong i stunat te le ka ya ka bol long ui pattern ki we ki khna long compare ki we ki khna long bun ki khna ki long ki stunat ha ka le ka long ki mobile ane long ki ki le ka so la bonong no ka ba sam te long ju stunat ki ki le ka stunat bitang ni kan ka bol ba da kuntu da ngi open I give ne kit chin thi u rong yang ke jing le ka chin thi yum mi kwa le long ka tu yu on kwa ona kwa tang ka bol la biang ta ka bol yo chin kwa te sing pau ya kata chi I ni ka sap chung ro long sing ar ngal de goalkeeper hi la jong at smart hi ban le ka football ngai ru football te ngai I ki ni ka sap chung nei don hasan snam tu ngai thu don ka ta sap gol po san snam tu te nga prakhat I la chong ong le ban su kut tang hasnong ro long le no ka sap chung tang prakhat ong ngan sna ka ro video ban su long share ki pe bak ki bom tip ya ka sap chung ma tenga stang record na video sang chung tenga upload kin hapo Instagram reels dan ngala upload te haching up suam ngan upload hapo Instagram ro kaching berkat chunga ngong let's say da don tang club ki bana slong ro da kan club ka barit na ka bhai om le ta tam don ta po club tam ki la khun lab yo tama ka we ka de ching yang ti ublai he ngi ro berkat ngi asak ba uni khna long inde he ba to bangi kwa bang hota ni po club ka ba chalal chong rei long la bun ki club ki bana par ki long I ka sap chu ki kwa ban long ban dan ta lang bat u ken teng sui tho ne kong ki club ki ba la khat te nan pau nang kong swa ba na club na po chalal chong te long la sa khat dan ta lang bat ka football academy te po ding yong long kata ka ta ching kong chi sa khat chu ting ila lai him practice o sisen ta sing wan te wan so kino ki kam na slong ajong ki onon perung yu handar in ka tournament tengi perkhat ang warung tang tandar ilong le se ngi kum ka yingi kwa ta ben u ben yo ta ji kai jung u malak si mal yu long ka tu ka sap chu kam long kam cha ta tengi perkhat ngi su ya kul kut so tum to he ta ni yo no ken ka kol ken na po ane na minerva ya tek singa na po Instagram te yang long ai number tv tangala ai number to ya keren yang number kwa ben dan ta nam u ke ti stang I khat ben on su pawan trail I stage po chinikar men khmi ya sap jung I te ba katuk ni nga chupalai bagi ki video chung te na kalyang director chong to ka Minerva Punjab Football Club te ula kular kum ka hapo video PCN go balok kular ong na bangi mi khmi su ya ta ka sap ka trail chung ngi su long kwa long dan lang na u ste ken sim no u kin pelut na ne ki long kin tip kin sedang sing kam chung ki om kawan no ste te nang ta kin ki club na bari ro kadan kum na po student ro kila afar yu ki ong tang badong khna plat ong na adin les nam to ra khandan sikhawi ka snam te long ki interest men simyo
te hadin na tu kan sawan kan so kenapa klub Saudi amder bang ba bahkan jak ke klub Saudi long na kiru shmet tu se ki bare muspungli te kitu Saudi te ki ong na shubul ada afar ngi ni khna pisha wan si po Saudi te ni ong na em ko ta khna te long dinjar ma bun phawan sti te ong na em ko phawan ni khna mori ong phawan lang bat ki family sungu ken ni dan salang sini te ko kum chui perkhat lang par ki rong ba ki kum ki kur ki chai ni kam snong te long ha chu perkhat kum ni ka yer long de wasu ngom pada khta ru kam de yun pha sabari long ya kan men ben ta tam dot po klub India kan men ba boleh Indonesia khat ni lam ti kham pha shu u ken singi kham he kham khi na san u Habedi bagani cha khot chung wa ni ka club yang ka menerwa na ti habedi ba ka puli puthi pat kumno na kalyang jung tu ka club kala kan ko angkan penpiang be ni kumno ka puli puthi la ni kan jing kam chu biang long na do ki ka bam na do ki school na do ki tiar chung la kai chung u na do long chan long jing kam chu long be jing kam chu kai kam te ki la tip ki sedang ki te ko kumno sip ri kular banai yo te habedi ba na ka sarkar jala jungi tla judan manu la khamtam na ka sports department namar bakadan kani ka Meghalaya Football Association kata kadi bakmi punya sepang kini kita talent ka baki kena kidan hatu na kalyang jo kani ka association kala kinjo ketian ni NM pila ni kala ajung offer NM ni kena hadu menta em ha ka ba menta te nyimpat yo sngu kata dan spasial ni yo sngu kum kata te na kum jing long ci syak hongi ap moi kata tang lo ban ap than tan ki ro kam long hin mar ba jing sya सरकार जंगी जिंगशान मार प्रखात न म कुम दाकी बार रिश्वाल इन कong di kasaping ngathara ngatup khampa ba i isu maki hin jala chong tamba ki long yele mala te ki le mala te long der kum na ki bar ri yu te long ki i kasap chu te ki kwa ke long ben yarap ben long ki yu ha kata kom ben long cham khman jangan kemen sarkar kan long ba kan ke video ba i jingkran chungaro long le se long ka bala ni phai khmat ke chemni u hybrid nta Hakanigas ngi ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Mauring Keneng Circle kala lej ban aiman siam yonu hybrid da ka song pisa bat kit boket ruang yu bunang yai kiu shakmat barhaba gran sikilat pathai kubor uba brestar mautho u president ka FKJGP ulapan pau ka jingsu si ya ka jing bam phai khmat ka tanat sports jong sarkar jala shaunu hybrid Ulaong bakal long ka bapendu man siam tang yunu hybrid henry yaki weiru ki badon yaki babon ki sap bola kentu ba tang ka tanat henry wat yaki nong mi khmat ru bakin phai khmat sakum kini ki riudon sap Rai long ba ka jingmi chung ni khulung man i ka sap ka phong le se ka pentik ya ka musim jo ki samla ru ki prakhna ba ki samla bakin minot a kam le kai nomor kam ka le kai pi nomor ba ka dei ka we ka ba ai ka kot ka khia ba kum chu ban kilan met bat aga chu por ru ka dei ka sport bat pengkiu ba bat ka long ru ka we na ka mai chakpo jaladi bat ya kum chu nam ta ka yeng ka sem Rai kum ka seng ni pensur ya la da don kinu ki khna ki ba mi khmat ban petbet ban practice khamba na kamta ka kam sport na kaleng kaseng jungi ngi chu kasyan haki babun ki benta dei na ka daw ba ngi sai sing ngi ketbok ket yang ni khulung ru ba ba nulej chatain yo ka met ka bakot bakhya ba ulen don rekat ba u ba sai ba la ban sai na ka sap ka phong ka jong u wat warra biang ya ka nam ko burom jong ni ka dong ka than yo ni po mar kunen ba sultanat chu kolong ba na kalyang jong ki klub aki wei ki state kila phai khmat chani khuna ba ki don ki klub ki bala fun ru ko bala pentim bat omdai tan ni ka ri India ru ki don na ki Saudi Arabia ru ki bala fun rei ba sultanat bat ngi i ru wat na kalyang jong klur apkur jong ka partai ru labu ki Instagram rei ngi sultanat na kalyang jong ka seng bat ngi sko don bok ba na kalyang ka markuneng kala penmi ya ni ukhna bat ka ba susi pat kelong ba na kalyang ka tenat sport jong ka sarkar jala ka jong ipat hadu mta syam la phai khmat cham ni khulung kai kelong pat ka cing penduk musim ya ki samla ki badan pat ya khna ki badan ka sap ka phong ka baken mi chakmat ada ki wei ki ri ki klub ki badan sabar ka ri bat ki klub ki bat ki ba la mikmat bat u balik mikmat ya ka perthai bor ka wei re ki phai khmat ki kloen phai khmat re nak liang ka jela ka sarkar jela ngi lemba ka tanat sport department re kam sem lai I hadu mta kisngi bakin ai kanu ka acuran lan kanu ka jing
cik penpau nak kaliang ke jongki habis dai buat mi kena jongi rei nak kaliang jongi keseng ni kentu ya ke sorkar bat ya ke transport bahkan simkia bat ya ki wairu ki nong bi khmat pai ba mari ka thain mor kreng de ki MLA ki MDC ru ban phai khmat kerpang kan ba kumcu ki klub ki klub ru ban ai musim ya ni klung khlang ba ka e ka ching angnut jong ni klung kalong ka ba sesok kan ya ka chat ban riu ku chingi ban ura ka nam ka buram maka de ka sin ka ban kong wat ki kluri lekai jong ka parthe Martinez bala ilekai po ka Argentina wala UI ya ka sap katalan ka ba uli kna Indonesia ya kata ka thong baun trestom na du ka minsim bat hakum ka de ka puar ka ba mentaru ka kentu ya kiwai ki samla kiwai ki hybrid bakin penbuat ya ka nuksa jong ni wai kna red badon saya kata minsim ban trestom bandon ya kata ka jing trestom na du minsim ban light na kino kam snew amar larang hipai sakane ka jinglong jingman joka pathai ka bamenta bon ki samla ki khna ki langop ha ki kam snew namar bale bomdan shu ki brio ki bagai ki hakta ka denti ka badai bakin tre lende bakin yaj hakum kane karta jumki kana kata kada ngi hene wan ban kershan ya kane ka jingtmu jung di hybrid bat kum ki yang sam jumki ngesko ban ai khublai si kadai namar ki la kershan ini hybrid bat ila ai misim ru ban poi sakata ka thong ka pa idon na jing thmu